Ka jingpule na kitab u Tobit, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong, 5 haduh 15 bad 20. Ha kito ki sngi, u Tobit u la khot ïa u khun jong u, u Tobias, bad u la ong ha u, ko khun, to siew ka bainong jong uto u briew uba la leit ryngkat bad phi, ba dei ban da siew kham bun ïa u. Kumta u la khot ïa u angel bad u la ong ha u, to shim ïa ka bainong jong phi marshiteng na kato kaba phi baroh arngut phi la wanrah, bad to leit suk leit saiñ. Hangta u angel la khot kyrpang ïa baroh arngut bad u la ong ha ki, to ïaroh ïa U Blei bad to ainguh ïa u, to kyntiew burom ïa u bad to ainguh ïa u ha khmat kiba im baroh na ka bynta kata kaba u la leh ïa phi. Ka long kaba bha ban ïaroh ïa U Blei bad ban pynkhraw ïa ka kyrteng jong u da kaba pynbna shonghok ïa ki kam U Blei, bad da ka burom ba bit dor ban pynpaw ïa u. Wat ju salia ban ainguh ïa u. Ka long kaba bha ban set ïa ka kam barieh jong u syiem, hynrei ki kam jong U Blei dei ban pynpaw don burom, bad da kaba burom ba bit dor ban pynpaw ïa u. To leh bha, bad ka jingsniew kan ym lap ïa phi. Ka jingduwai ka long kaba bha haba la bynrap lang da ka jingshah jynit, ka jingai isynei bad ka jingleh hok. Kaba khyndiat ryngkat bad ka jingleh hok ha kham bha ban ïa kaba shikatdei lem bad ka jingleh bymman. Ka kham bha ban ai isynei ban ïa kaba kynshew ksiar. Naba ka jingai isynei ka pyllait na ka jingïap, bad kan pynkhuid ïa kano kano ka pop. Kito kiba leh ïa ki kam isynei bad ki kam bahok kin ïoh ka jingim kaba pura. Hynrei kito kiba leh pop ki long ki nongshun ïa la ka jong ka jingim. Mynta ngan ïathuh lut ha phi ïa ka jingshisha baroh, bad ngan ym set ei ei na phi. Nga la ong ka long kaba bha ban set ïa ka kam barieh jong u syiem, hynrei ki kam jong U Blei dei ban pynpaw don burom. Te kumta haba ma phi bad ka pyrsa kurim jong phi ka Sara phi la ïa duwai, nga la pynkynmaw ïa ka jingkyrpad jong phi ha khmat uba khuid tam. Bad haba phi la tep ïa kiba ïap, nga ruh nga la don ryngkat bad phi. Mynba phi ym shym artatien ban ïeng bad ban ïeh noh ïa la ka jingbam, khnang ban leit tep ïa uba ïap, la phah ïa nga ban tynjuh ïa phi. Te mynta U Blei u la phah ïa nga ban pynkoit ïa phi bad ïa ka pyrsa kurim jong phi ka Sara. Nga dei u Raphael, uwei na ki hynñiew ngut ki angel bakhuid kiba rah ïa ka jingduwai jong ki riewkhuid bad kiba rung ha khmat ka burom jong U Trai. Te mynta to ïaroh ïa U Trai hangne ha pyrthei bad ainguh ïa U Blei, naba ngan leit kiew sha uta uba la phah ïa nga. To thoh ha ka kot ïa kata baroh kaba la jia ha phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm na ka kitab u Tobit, ka lynnong kaba 13. Long ba la kyrkhu U Blei uba im junom. Long ba la kyrkhu U Blei uba im junom, naba u sympat bad u pyni ruh ka jingisynei, u bret sha ka niamra bad u sei pat nangta, bad um don ba lah ban lait na ka kti jong u. Long ba la kyrkhu U Blei uba im junom. To pynpaw ïa u ha khmat ki jaitbynriew, phi ki khun u Israel, naba u la pynsaphriang ïa ngi hapdeng jong phi. To pynbna ïa ka jingkhraw jong u hangta. Long ba la kyrkhu U Blei uba im junom. Hynrei to peit aïu un leh bad phi. To ainguh ïa u da ka sur ba jam jong phi. To ïaroh ïa U Trai jong ka hok. To pynkhraw ïa u Syiem jong ki juk. Long ba la kyrkhu U Blei uba im junom. Nga ainguh ïa u Ha ka ri ka jinglong mraw jong nga, nga pyni ïa ka bor jong u bad ka jinglong syiem jong u ha ka jaitbynriew jong ki nongpop. Long ba la kyrkhu U Blei uba im junom. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 38 haduh ba 44. Ha kata ka por u Jisu u la ong ha ki paidbah ha ka jinghikai jong u, da husiar bha ïa ki stad aiñ kiba kwah ban ïaid kylleng ha ki jaiñkup ba jynsur, ban ïoh ïa ka jingkhublei ha ki jaka ïew bad ïa ki jaka shong ba kynsai ha ki synagog bad ki jaka ba ha khmat ha ki jingkhawai, kiba bam duh ïa ka ïing jong ki riew kynthei, bad da kaba leh maleh ki pynlong ki jingduwai kiba jlan, kin sa ïoh ka rai pynrem kaba kham jur. Te u Jisu u la shong marpyrshah ka jaka thep jingkynshew bad u la peit thuh kumno u paidbah u noh pisa ha ka jaka thep jingkynshew. Bun kiba riewspah ki la noh shibun. Nangta la wan kawei ka riew kynthei kaba duk bad ka la noh ar damli kiba shongdor 1 pisa. Te u la khot ïa la ki synran sha lade bad u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi, ba kane ka riew kynthei kaba duk ka la noh kham bun ban ïa kito baroh kiba la noh ha ka jingkynshew. Namar ba ma ki baroh ki la noh na ka jingpahuh jong ki, hynrei ma ka pat na ka jingduk jong ka ka la noh lut phong baroh katba don ei ei ban im. Ka Gospel jong U Trai.